Barlok baro tingnya pai kinda syapang gane ka kana syapang uwa kyang nang ba. Se bono pedang jompi wat ngaru ngampat yo sngo ye gane ngarang yo sngo dang menta. Kalong ka kana ka ba kampla, bat kalong ru ka kana jong ka jing sedang shwa ba une uri krau. Un yalam yala ka jong ka jat benriu. Kisnem kiat lun bat kipor ki yai gela, tang he ki kana tang yo sngo wala dang im yo isu ya ki do kisnem balaleng. Ki kana tang ki ba shisha on day ki ba shutau kum ki poriskan. Bat hakalai po torek no pra kat pas pa andri po ar las din pasi yo klawat kari kat ar doloi uok yang nang ba. Hang ne mentang akwa aruban pasyat api ki ba pet ye kena video syapang ka kana ka ba compare jong yang nang ba. Udei utau nong yele light loy ubala len yala de bat yala ka jong ka jing em. Klem da kan randin ban yele bersya bat ki doli ki betemu ban sensha ari kari jongi. Ulong ubriu ba shisul mensim ubriu ba em kat kum utlik siar bat ki juban lak ki ba uchisin ulak lai kila yailong bat unum thap ne syukur syu udaj ye ki biniat abau yo I ba ki doli ki le don bor bat thom bor ye ka riba I jong u ukyang nang ba da ka jing em u benda ban long kasti ye ka ri khat adoloi baro ka wei kamen sim dap shindrang jong ukyang nang ba ka yele persya ye ki nong wei kiba persyang ban buhai snong hakari ke jong u ukyang nang ba hadu ba undayap yen skam halaga nong rem ban numrit numting ya uno nong shun ubamot ban sunshar yangi ukyang nang ba ulong tang uri madan om dei utau daloi om dei upator ne urang ba snong lane usiem ulong tang ubriu ubalong unong syarai masih bat ulong ru unong rep ban pendap penbiang ye ke yeng kesam ka jong u bat usngotenat e ban pot ye ke besli hakapor bu usyara ye ki masih shalom kumta ukyang anda ulawan pai na lom hakipor men anda ula de bamja uji shongkai bat laka jongga kmi ka rimai nangba hapo kat pei ka ba me hakaba uyatu khana syapang ki ai bat ka kmi ke jong u ka juyatu khana ye ki jingjai umama jong u uba kerteng uksan sajar nangba ubala sya penyap hakti jong ki doli hapo chan mar siang yang nang ba anda ulai yo sngo ye kita ke jing tu khana ber ki jing sha ban ben ki jong ukni ha ka ba yo sngo na la ka jong ka kmi ka pen long yo u ban long u ba shlul ba ka rinjeng jong u baro ka wei ka khnyu bat u daj biniat da ka ba ong bangan om aili ye ki ne ki briu ki ba kin sin shar ya ka ri ba I jonga ha ka ne ka por ka ba dangker et lagi jong ki biniat ka kmi jong u ka ong kun wat shania yano klem da yo I da ki khmat bat klem da yo sngo ye lagi jong iskor bat long ubashlur te anda ukyang nang ba ula yo I ba udaloi ka elaka jong ke jawai ulangu siem ye ka sarkar phareng bat ulanget bat ko ngo hapo ka jing penya jong ka kumta uyeng ye le persya ya ka ne ban let pen sngap ya ka ne ha ka jing ja hapo jawai syabaro kiri khat al dolai kum uklar ko uya klem da sange thai kat hadu balapoi kapor bagari kalajit ya uban long unong yalam ha ka jing ya kendu hamadia kemai balai ka badan harut ka wa sentuk siar badan umat sanam jong u hadu menta te ukyang nang ba shwa bo unlong unong yalam ukwa ban pan ya ka jubam nau balai ban nek siem lagi menjur ne em ya uban long unong yalam ya ka ri khat ar doloi baro ka wei kumta ukyang nang ba uyeng da ka ba ong kumni baro pi ki baya don lang hang ne sngop haker saudong ye kan ikat wei sentuk siar bangan ngam syatrai jongka bat ngan lechim yo udeng ubadan lightly ki tenat kumta ukyang nang ba ulang ngam syatrai jongka takat wei bat shipor ulami biang bat ra akti bat uta udeng ubadan lightly ki tenat kumta ka dorbal baro ka wei kalai risa ye kan hoi namar ba kilai yo I yo uta udeng hakti ukyang bat ukyang nang ba ula bata ye ka jengmut jong uta udeng une uding katemu umet ba kadai ka ri khat ar doloi katenat ka benengkong kadai ka mensim idri katenat ka baar kadai ban yashania iwei ya iwei pan katenat ka balai kalong ban yatli parari parajai benreu nadu kata kapor ukyang nang ba ulalong unong yalam ya ka ri khat ar doloi baro ka wei ulayalam klem shong thai met labat singi uyale hadu bakut panem pendam hakmat jong kitoli dalai leru bat ukyang nang ba ulong ru ubriu ubam juthok bam jisukor ubalen lade yala ga jong ga jing em tang pan lat kari na ga jing sin shar jong kinong wei ulong ru ubriu ba shisin ba ulak lai unum kalashu hadu ka bakut ka jing em
Hapdeng ke jingile bat kasol ka pareng sibon kilayap na pedeng kinong but jong ukyang nang ba. Jurut na pedeng sipai pareng tat adu balapoi kapuar banyo kem yo ukyang nang ba. Na po para daga jing syukur jong kinong diri kiba itsbay. Ta la yalam yo ukyang sejuai ban sedin pasino. Adu bakut uklem ken randin wat la kasol ka pareng kala terwa ban yesuk. Pat kwa aru ia kata ka jing suk pat ulong umrau halaga jong geri. Ta la pasi ya ukyang bat aswaban pasi ulaong yikini kikentil lada ka kli jonga ka pai chamingi ka ri kan yo jing light doi apo sis pasnam balada ka kli jonga ka pai sesep ngi ka ri kan chong mrau bro cerita kene kalong ka khana ka ba compare syapang uni wo kyang nang ba pat bon ngi la sengim patip syapang kan ni ka benta andai ka ne kalong ka jingtip ka benengkong yo la sen apa deng jang pi pat yo la se dan pat ki bala tip kan dei ka jing pin kan mau na ka benda jong a bat jang pi ku blai shibun